Hello paralok baroh, sa shisien pat. Te ha kane ka video mynta ngan hikai ïa phi kumno ba phin peit result, peit notice, lane wad ïa ki jingkylli barim jong ka Meghalaya Police, MLP ngan. Te khnang ba phin ym kylli shuh lano exam, lano kan mih result, lano kata ka tarik, kane kane mark bun bym tip te. Namar ki bym tip mo ngan hikai kane kumno ba kin peit, ba kin check napoh website. Ym donkam ba phin ap na nga ne nano nano ruh, phi dei ban peit hi, phi dei ban khluh hi ban peit hi. Namar mynta ka nang dei ka por ba phin hap ap lano kane ka exam kaei ba. Te ban download ki admit card ruh phi hap ïaid peit lang ba ka website jong ka Meghalaya Police. Te shuwa ban sdang phi hap ban plie na ka browser, na kano kano ka browser, te peit ka Google jong ka, te napoh web tu, te type, ka dei ka website ka dei Meg Police, POLICI.government.in. Na ïa katu ruh dei kaba don lypa. Te sa search. Tu ka la mih kane. Meghalaya Police. Kane dei ka website jong ka Meghalaya Police. Hi. Website jong ka Meghalaya Police kan mih kumne. Da la dep nangtu pat de, phi lah ka dei ban kynmaw bha mo. Kynmaw bha website jong Meghalaya Police ka dei kane, kynmaw bha megpolice.gov.in. Buh jingkynmaw bha, mynta ki, khamtam ïa phi ki bym pat ju tip, bym pat ju peit, kynmaw bha ban kynmaw ïa kane ka megpolice.gov.in. Da thoh, da check mynta man ka por, man ka sngi dei ban check beit. Ka jingmareh kan kut haduh 20 tarik December, te nangtu shakhmat pat de sa hap check man ka sngi. Kiei ki notice ba ki ai, lano ka exam, ka tarik kiei kiei baroh, kin pyllait beit hapoh hangne ka website kane. Te la dep nangne pat, don ki bym tip mo, haei ngan peit, haei ngan ïoh. Te click ïa une, uba don lai tylli ki, uba don click ïa une, uba don lai kyrdan. Click ïa une, hangtu, phin ïa bab o service ei tu. Phi lah ban ïohi hangne notice board. Kynmaw bha mo. Notice board. Kynmaw bha tu notice board. Click nangne na notice board. Click notice board. Ynda la click notice board, kynmaw biang shisien. Click recruitment. Mo. Click recruitment. Recruitment. Te kan sa mih ka notice hangne ba notice board recruitment. Peit kane. Kine ki dei ki result jong ki jingmareh shapoh Tura, Garo Hills kine. Mynta ka nang ïaid jong Garo Hills, mar kan kut haduh 20 tarik jong mynta u bnai. Te mynta ym pat mih notice ei ei shaphang ka exam, kan nang shim por hi, ka lah ban dei haduh January ei trai, kan ai ka notice, namar ba 20 tarik kan nang dep, te kan nang shim por ba ki ban pynlait ka tarik jong ka exam, ka date of exam. Te nangtu pat de, phi lah check nangtu, bad ne phi lah ïoh bad notice, phi lah ban click nangne wei pa wei, click nangtu, phi lah ïoh ban download kein. La click nangtu, phi ne la, ka la mih kumne bad. Meghalaya Police, ka dei 13 tarik, view download. Phi lah ban view nangne, phi lah ban download nangne. Te, phi sa ñion nangne, tu sa ong download, sa click download, la ïoh, te ka la mih bad ki result na mih. So, hangtu trai nga, trai ba phi lah tip shaphang kumno ban peit ki result. Te mynta pat de ngan hikai kumno ban peit. Kumne kein, kum kane, ïoh notice am, ne da ïoh mih result. Kum kane ruh ka dei jong ka crime branch hi, jong ka Meghalaya Police hi, ka dei ka DEO, peit pynmih notice kumtu kein. Notice regarding result of interview. Te nangne phi hap ban peit man ka por, kynmaw bha ban peit man ka por nangne hi. Te la nang ban peit notice, ban peit napoh website. Te mynta pat ban peit result, ban notice. Mynta pat kumno ban peit ïa ki jingkylli ki barim. Te ñion nangne napoh archive, archive, da kynmaw mo, archive, ñion nangne napoh archive, recruitment. Mut kaba la dep, te ba rim kein itu. Te la ñion nangtu. Te nga sa poi next. Ki don mynta ka jong kine dei ba rim ne, notice regarding postponement, haduh postpone ne kitu ki ba dep mynta. Selected list of candidate UBAB, selected list of SF10, selected list baroh ki kin sa mih kumne hi baroh. Next ka sa mih kumne hi. Te phin sa check. Ban peit ïa ki list, ban peit ïa ki barim. Ban peit question paper. Question paper ruh ki bun kiba kylli shaphang jong ka UB mo, UB ki SI, UB SI ka khlem don hapoh website te nga khlem ïoh. Nga khlem ïoh. Te tang lada ïoh na kitu kiba la dep thoh exam hi ki la dang buh tang katai. Nga tang ngam ïoh, wan ym sngewbha mo. Okay. Kane sama previous year question paper. To ngan hikai ïa phi tang kane kawei. Previous year question paper 5/11/2016. Click nangto, tang kane hi phin ïoh. Answer key ruh kim don. Hangne don tang previous year question of ABSI, sub 10. Previous year question, previous year question paper of recruitment of UB constable. Okay, paper 1, paper 2, UB constable paper 2, paper 3, recruitment of AB constable. Previous year question paper of recruitment of driver. Click nangto, download. Tang kine hi nga ïoh, ngan ym ïoh nga jong ki MRO, PRO, jong ki fireman ngan ym ïoh. Te nga try ki dei ki juh hi. Nga try ki dei ki juh hi, kam da ïapher hi, mar ka dei jong ka constable hi. Te phi hap ban prepare jong ka UB constable hi. Te jong ka UB SI pat, khlem ïoh. Te tang katto hi nga try phi la nang hi ba phin peit, ïa kiba ym nang mo, ïa kiba nang nga khlem ong, kam shna namar kiba nang, kiba ym nang. Kumno ban peit result, kumno ban peit notice napoh website, ym don kam ban da kylli, ym kam ban da ap, ym don kam ban long lano shi lano, lano shi lano, kyndeh shi kyndeh. Hap check hi na lade napoh website. Kynmaw, lada phi kyndeh man ka sngi, te mut phi hap ban check man ka sngi. Peit ïa ka pli mi na website. Nga try phi la nang hi ban peit napoh website. Te ki question paper sa download hi nangne, sa solve hi ïa kiba donkam. Tang katne hi, nga try phi la ïoh hi ki jingmyntoi na bynta kine. Te lada ka don jingmyntoi sa ïarap da kaba subscribe lem na bynta kane ka channel ka jong nga. Kaba ngan ïaleh ban upload hi man ka por haduh ban da bieh ka result na bynta kane ka exam police. Tang kine hi, khublei shibun.